Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaplim kasi yakamala ay kerteng wat yakamalade kala sedang ban pen ipat ba mentakas ngi ke kendai terik risau arajar arpulai bat keban peteng hadu artayo ha mission compound Shillong yakani kaplim la ak da ka Alfi Karsentio bat ujester nongbet ke jing pen i ha mission compound Shillong kalong namar ba kala bon palat ke jinglot ha ba pen i ha biju cinema Shillong. Ni masa sedepit ini film. Kayak jing lap kasi kayak jing snake masalah. Okay. Cakap meningkong na one page ni ke film buat ke mana deh. Wala direct di kong Alfi dari Kasentiu. Di kebangai ingah ni kalong ba kani ke film ke meningkong ngapek di ke storyline. Keba kalong penangkap timparing ang kalong captivating. Kebabat bah kan storyline. Kebaar pada ke performance jongki nonggila kai ni ki ting shop puron kalong ki kalong ke tenat ke ba i sangkun bat ke balai pada kalong ba kani ke film kadang ni ke khubor ke ba klan ba ke ba kani ke khubor ke ba dei kini ni ki beri ke ba syam lanat ke jing im jongki di kong ila istam man ra ni ke khubor ning ba kani ke film kita ki ba likely ki ba ngai i kan kani ke film wat di kemana dia Jing snake itu masalah. jing snake am salang te kalong ba abangi lap ya kanu ka jing syam lanat kemudian ko kalong ba itu ba syam lanat ihap ban yelek persya mdi bendu jing kremen kebaar bedeng iba ki hakim lang salang kidan ki brio ki ba ki majan mapan ki prop parajor ke ban ai ke jing kesyan kemudian bendon kata ke jing krenbeng kren kho balapan ihna ke film kidan krenbeng kren kho ndai ki ban ai ke jing kesyan ki ba lap dan apa yang kalanat tika kata tika kubur Awede bakane ka benta ini ka film wat ya kamlading la sedang adu menta kasi ka khandai tarik rabispo arja kulai ane hapo dabar hall jong ka dong mission bulan hane hamarjan jong ka school DNS baka school sinat. Ini boleh kelandra ini boleh. Kadao kalau ba beli wara ahang ni hapo hall jong ka dong mission kalau namar ba hoi mas katangi pi film khasi ni film hapo biju bagi bah kada ko pelong sisu ka wajing yang gikin sa film kamtam naka nani daga jala jongi po kamtam film khasi kalong ba gasa nyon ben palat namat imat bam don hole dikiwe ni kumno na ka pelong ba utra jo ka biju museum kata ka percentage ka belong 50-50 kalong no ba ki sep ka bangi ni penjau yo bam lut ma kalau no hata kadur tina ta kada ka di jing persang ka jongi wan ra ni ka film hani po ka dabar hole mission kalong ba jin pe chu mo adu kat nu kan kring pai ba kum juru kan ni kalau ka jing dawaru menta kamdi man kan utra biju kalau ka khubur sedup jika level joka sarkar MDA ke balong kanang sinsar ke jangi begini iba ni ki nong film juga joka jala jong yang di pomeklaya la dan kam la ka jong ko hol ta ba tang ki film khasi film ada di bentai baret ba akum prolog jong jong tung shop lam khmat bau i bau ni tung shop lam khmat ulangok agadi kabam de ngade prolog ba ai mensiam bat balong ju ba tinawai ko counselor ka ju kapua tang itahi bentai jonga ya kani ka film la ringdur 8 wandar kum bakalong mentahi 8 wandur dai rukilan lalu ani ngam sunang syu bangan batai ka film ka bla don shisha kata ka jingmut mah hamtam lada kiwan pegi khulung khana ru kalong ka film ka ba don jingmut hamtam khana samla le lei mah kadon ta ka jing sneng jing kimta ibun kan te kala long ka film ka bala best palat dengan ai ku play ho kawat ya kamaladi kadi man ong wat ya ladi te kani ka film te kala ajing mut shisha sha khamtam ki kun samla le le pakin pet te na tharai kila ngam nang shu bangan batai dengan ai khulei kini kiting shop puran khamtam mo hikiriu pat ba baro kila ban ya shim banta ban kersan lam ya kani ka film so ban support lam kita kulish
Nakal yang jong ka production hadu menta ngidang yarai ban pen I menta utayo like no ka khat wei ba ka khat atarik na kidaw bam lak ya bat kunju ru nadu ka khat riu hadu ka khat kan dai tarik ter ngin pen I te ngin pek kat kum ka public response la dang ngidang hab bangin continue ma bangin penjari ya kan ka jing pen I jong I hang ni ru ngila ban nang pen jong shu kan Kani ka film kan nek mo kan ya kompasi kan ta sau po pra minute ye ka pajis nang ki masalah. ya ka imlang sa alang hi ka jingsneng kam dadi e ba ong tang ya ki kena kelung ne ya ki temen ne ki samna ne ka di ka jingsneng kelum namar ba ka crunch pang ka jing im ka jing ya lenti jong man la ubrio la ne man na ka brio ha ka jing im ba shimat jong ki but ka I mean same ya babun kum kita ki jing syam ma ki bangi syam ha ka jing im ka jong i bangin long ki brio ki ba it ya la de ki ba klan ban ya cha kamat bat bangin wat ya kamala de ngade kum kanong tho jang ka khana jang ka film wat kamalati kum ju ru ngala direct ekani ka film but shim ya ka benta jang ka puran padang di Ano ko ni? ya kani ka film la produce de iba W Karwan lang i ibadang thamai kan kani ka karkhana juni Kani ka film what yang malade boleh ki. Ai ka ki wat ya kamalade habangi ong malade teng teng ngimla ban so thu te la dang super khat tang liak kum tu ka kata kamalade Henry kamalade lada kadon ka jingmut ka baklan hadu kata kata kan lada ngi lej ngi ti jeliu ya kan ka jingmut ka kamalade te kalongkum nongkum no ka jingwat ya lade Henry lada ngi ong ka jingwat ya lade ka chu ngolong peja dei Henry malade pe ka kalong ka jingmut ka baklan ba lada nga ong da ka tin nong we it means self protection self reliance deh self control self kalong betang siapang ka self love kalong kumta di henry ladangi ni ong betang yala de kasngolong peja kan kam song kia te nengi ong mala de te kawan ka jimut ka bakya ka don ka bason ba kan Ano ba siya mata? nalo janga I ting shop lam kaman I shim benta da I ba adjuster long bet nang ta ki puran kiba boot mo ki supporting roles kiba ashim da ki puran de I Florentina Sun nang ta I lawan sup nong room ikong banatimon maulong de kiting shop kiba boot pede ishim da I ba ban kersan kan layor nang ta I ba basan kong hat bat kiwe de kan kita Ni suka panikan boleh ngai flex labo ang video boleh kon break ino hame barabar sila video. hoi Boleh kan ni hame hamisha. de kawe kalong ba hoi ngila don ka jing tumu pun ha video na do pasdang mo kumba ngitip ki film kasi boro hi ni julek pen iha po video henry kawe kalong ba ka demand kala kila abun ki palok parjol pe bathon ki bala kwa ban pet no ya kan ka film kila kwa bangin penmi no de number ba ka certification kanang bampor sa kumba ar nai tingi perkhat yang babele ngim le la kale no ha ka hall ka bangin chuwai kan because habakut kanwan haju hi am la dangi pin iha biju na ka ngipin iha ka hall ba chuwai ru kide gi ba it ba thon ki nong kersan hi ki banwan pet sa ka wai ru kalong ba bun ki nong kersan ngi ju pet mo ki it pala ban pet film henry nakadaw boong bangi pin iha ko sa nama hall bun sin ki khamlong arta tin te ki khamlong kho nyo banwan te ka jing pen I kumni le ase kan pen chlur ya babun ba ki pan lala kilong ki kena samla ni kirang ba ni kita men brioru bakin wan ken man ai jing kersan lang yangi kamtam bangi de tang ki local artist ki ba ong no I karkhana jungi I bedang ret mo